Ding tap shiliang ki badan harul bong hakalenti bandai cha yeng dor bar thau an ka bamenta kila ingkhong nakajing plu ding ka balajia hakapor kumba lai buji no phaisi haka shitarik nai lahat ki polit katnat fire and emergency service ki balat yo jingte phalor kani mar kila hiar shakani ka jaka ban pende bi ka ding ka balak lang jor bha shwa bakan por shaki weipat ki yeng ki badan markham ka khubor ka bayo lum ka yathu bahagan ka jingja omdan ka no ka jingja ka bas ngausi u MLA ka South Shlong ba san bor shlai marsinyo jingte phalor ka ni ula 1 point shakani ka jaka habak ren shikilar ka khubor ba san bor ula pente bakin ki yeng ba plu de ki yeng tap shiliang ki bala rem bha bat ka daw ka jingplu ka de na ka jingthut chu ka boarding bat ki don ru ki tendong la air shed jingshan ki bala bathai Ayo dungstip kadang don kadang mi nai abriu bekerja baklu korbong ne ya layawan beron kayu cuma tigi nang ya kli ne gitu train gi kun begitu ba sang ne so mo kyo ngari ga short circuit tek mo playiru gi jakai bari masih ke bun ki ding ru ki bla ding ru bla rem ma te long ka ding ka kelang ma ka ding te le afur sa SP juga fire service baca di polis baru kila ya don nang ne fire tender ma sausan di te kata he ka kelang ka ding de bat sekoi ru ba sulong ka sulong ba jinja ba sosi ka tam sumladan imasir don kiba sakawi galian sedang na nandeng siteng sede ka kamlele te ki don ru kumbalai tli kumbai tu lai tli selan dalga labat gawai gala her solution surok kat no tli kum tu gondon kindon ni ma ko mandriu nyau tli nyau ye entah Ipor tu si laisteng sau duna ya ipor ngayo kubuat dengan la one station nang iya ka tram ba ayo te ngelapo no wot itu yo ko SPL ka amdan dan bok ba boban sau ki ba ayo ke amdan na kada zigzag road relbong kahap hajing pet jong ka Dorbor strong kan just Oxford Hill bar lobong